nongkitkam ka The Ultimate Legend Biker Association Tolba East Zone ki la leit ban noh synñiang biang da ki marbam mardih sha ki 60 tylli ki longying baduk kiba shong ba sah ha ki ar tylli ki shnong kiba hap hapoh ka thaiñ Umroi Constituency. Kane ka sienjam ba la shim kyrpang da ki nongkitkam ka Tolba East Zone kam shym la dei ka sien kaba nyngkong, hynrei kane ka kynhun ki nongñiah bike ki la sdang ïa kane ka kam noh synñiang sha ki paidbah naduh ki snem kiba la leit noh. Khamtam ruh kane ka kynhun ka la pynjur ïa ki kam leh isynei tad naduh ka sngi ba ka sorkar India ka la pynjari ïa ka jingkhang dam ha baroh kawei ka ri ban ïakhun ïa ka khlam COVID-19. Ha katei ka sngi la ïadon lang ruh u President Rangbah ka Tolba Sengkmie, u Bah Seibor Lyngdoh Nonglait, lem bad ki nongïalam ka East Zone kiba kynthup u Bah Samuel Kurbah, u Aiban Sylliang, lem bad kiwei kiwei de. Bad nga i ruh ba ki la noh haduh da ki hajar, la jan poi haduh 500 ïing tam. Bad kyllum lut jong ka Tolba hi baroh kawei la jan poi da ki hajar ïing ba ngi la noh synñiang sha ki imlang sahlang. Bad ym dei tang hapoh kane ka unit tang hapoh Ri Bhoi, hynrei sha kiwei kiwei ki unit ki la leh. Hynrei don ki unit ki tnat ki bym kwah ban ai ki kot khubor, hynrei ki la ai, ki la pyni hapoh ki group jong ngi. Bad ki la noh shibun, ym tang kine, hynrei phi i ym dei tang ha lockdown, ha baroh ki saw aïom ka jingleh, ka jingnoh synñiang jong ngi. Kam dei eh tang hapoh Christmas, hynrei ka dei hi ka mynsiem jong ngi. Ka dei ka jinglah jong ngi, kat la i bor. Phin tip ka seng jong ngi kam dei ka pressure group, ka non-profit organization. Ym don, ngim dei ei ba ngi ïoh pisa nangno no. Hynrei ka dei kawei kaba ngi sei hi na pla la jong. Ha jaka ba ngin pynlut noh sha kine ki kam sngewbha ne shi kam kam kai, hynrei ngi la kynshew noh ita i pisa jong ngi, hynrei kumno ba ngin ai pat sha ki imlang sahlang. Bad da kane ka jinglong ka la pur sha baroh ki tnat, tnat treikam jong ka Tolba hi baroh kawei. Da kane ka jinglong ka pynlong ïa ngi ban noh synñiang. Ba kiwei ki longdien kiba i ki samla ruh ki pynbud ïa kita ki dienjat jong ngi. Kin bud lang da kita ki jinglong ban noh synñiang ïa ka imlang sahlang. Kan long ka jingmyntoi. Namar ki samla hi ki long u budlum jong ka jaitbynriew. Ha baroh ki liang ngi kwah ban ïa kata. Bad ngan ong ba ha kane ka por ruh ngan ai itai beit i symboh mo shaphang kane ka jingmut humanity, kata ka jinglong babha. Ai ba kata ka jinglong babha kan long hapoh ka jingim jong ngi ha shimet shimet. Kam dei eh ba phi don spah ne phi dei u briew baduk ba phin leh ki kam babha, hynrei ka dei ka jinglong jong ngi. Kumno ban i ka jingeh jong ki paidbah, kumno ban sakhi hi da ki khmat la jong bad ban ïarap ïa ki. Kane ka jingnoh synñiang jong ngi ne ka jingnoh synñiang jong phi kam dei eh ba phin da thew ba ynda nga la don spah ngan sa noh synñiang sha ka imlang sahlang.